Khublei ïa phi iwei pa iwei sa shisien pat. Mynta ka sngi ngin sdang biang ka jingpuson ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Mynta ka sngi ngin puson na ka Salm 33. Ngin pule na ka dkhot kaba 4 bad 5. Naba ka ktien U Trai ka long kaba shisha. Ki kam jong U Trai kiba lah ban shaniah. U Trai u ïeit ïa ka hok bad ka jingleh hok. Ka pyrthei baroh ka dap da ka jingïeit jong U Trai. Kyrmen ka para, hooid, U Blei jong ngi, U Trai jong ngi, u long uba shisha. Bad kiei kiei baroh kiba u leh ki long kiba lah ban shaniah. Mut na kiei kiei baroh kiba ngi i sawdong jong ngi dei tang ha U Trai uba ngi lah ban shaniah. Namar ïa kiei kiba ngi i sawdong jong ngi ki dei kiba wan na U Trai. Bad ka ktien kaba u kren ka long kaba shisha, u ong hangne. Bad U Trai jong ngi u dei U Trai uba ïeit ïa ka hok bad ïa ka jingleh hok. Te namar kata, kaei kaba ïarap ha ngi, ïa ngi lyngba jong kane ka Salm ka long ba ha U Trai ngi long ban shaniah. Ha u ngi long ban shaniah. Bad ka pyrthei baroh ka dap da ka jingïeit jong U Trai. Ka jingdon, ka jingïoh, ka jingkyrkhu baroh ba ngi don ha ka jingim, ka jingpynïaid ïa ka jingim jong ngi, ka jingïaid ryntih jong ka jingim jong ngi, ka long kaba dap da ka jingïeit jong U Trai ïa ka pyrthei baroh kawei. Hooid, lehse na ka jingïakynduh jong ki briew bapher bapher, lehse don kiba sngew ïa katkum ka jingïakynduh jong ki ïa ka jingim jong ki, ïa ka jingeh, ïa ka jingsngewsih, ïa kaei kaba ki angnud na U Blei, tangba kata kam long kumta. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ïawer ka long, lehse ngi pyrkhat ïa ka rukom ba ngi ïadei bad U Blei. Lehse kam long kaba biang. Lehse ngi bishar hi ma ngi ïa U Blei. Hynrei ngim ïaid katkum ka hok jong u. Te kumta ïa kaei kaba ngi angnud ba ngi ïoh pdiang na U Blei ngim ïoh. Teng teng ngi duwai. Ïa lade ngi don ha kata ka jinglong bym don jingïadei babha bad U Blei. Bad ngi duwai, bad ngi duwai tangba ngi ïaineh ha ka jinglong kaba pop. Te haba kumta ka jingduwai jong ngi teng teng ngi sa kawei baroh ruh kaba pynlong ïa ngi ba ngin ym ïoh pdiang ïa kata kaba ngi duwai ka long namar ba ngim nang ban pan. Ngim nang ban pan. Bad haba ngi pan ruh ngi pan na U Blei ba un leh katkum ka mon jong ngi, ym katkum ka mon jong u. Hynrei ha ka pyrthei baroh kawei ka ïaid da ka jingpynïaid ka jong U Blei. Naba ha ka dkhot ba 9 ngi shem kumne. Naba u la kren bad ka la urlong, u la hukum bad ka la ïeng irat. Kaei kata ka ïeng irat? Ma ki jingthaw baroh khoit, ki um, ki wah, ki lum, ki them baroh khoit, kita ki la urlong da ka ktien jong U Trai. Te namar kata haba U Trai u kren, haba ngi shaniah ïa ka jingkren jong U Trai, haba ngi pynkhuid ïa lade bad U Trai, ka jingïadei jong ngi bad U Trai, ïa kata kaba ngi pan kan urlong beit. Na, lada ngi peit ïa ka story jong ka jingpynim naduh jutang barim ruh, kito kiba tyrwa jingkñia, ki tyrwa jingkñia nyngkong, da kaba ki pan map na ka bynta la ki pop jong ki. Nangta ki sa duwai bad ki sa pan na ka bynta ka jingdonkam jong ki. Bad kumta U Blei u shah shkor. Bun sien ba ngi ïakren bad U Blei, balei ngim ïohsngew, balei ngim ïoh ïa ka jingpan jong ngi, namar ngi hi da lade ngi la buh jingkah noh da ki pop ki jong ngi, da ka jinglong basniew jong ngi. Ngi pan ei ei na U Trai, teng teng khnang ba ngin dup lah ban nang ïai bteng ha ka jingim kiba sniew ka jong ngi. Te hynrei ngin ym leh kumta. Namar peit, lada ngi leh kumta ngi ïa long kajuh kum ki Jentil. U Trai u la pynpulom ïa ka buit ki Jentil. U la pynduh ei ïa ka jingthmu ki jaitbynriew. Tang ka jingthmu jong U Trai ka neh junom. Ki jingpyrkhat ka dohnud jong u pateng la pateng. Te nangta u ong shuh shuh u nongrwai Salm, dkhot ba 12, suk ka jaitbynriew kaba U Blei u long U Trai jong ka. U paidbynriew ba u la jied kum ka nongkynti jong u. U Trai u khmih na bneng, u ïohi ïa u khun bynriew baroh. Peit, U Blei u peit na jrong, u ïohi ïa ngi iwei pa iwei. Bad da kumne ka mut ba u ïohi ïa baroh khoit kiba ngi leh na babha ne basniew. Bad u long uba bishar hok. Te katkum ka jingleh jong ngi, ngi ïoh na U Blei. Ha ka jingpule bniah ïa ka ktien ka jong U Blei ngi shem ruh U Blei u leh ïa kata kaba ngi kwah ïa u ba un leh ïa ngi. Lada ngi long kiba leh ki kam kiba bha, te ka jingbishar ïa ngi ruh ka long katkum ki kam jong ngi. Ha ka sngi kaba khadduh, ym dei ïa kaba ngi pynmih na ka shyntur jong ngi, hynrei dei ki kam jong ngi kiba long ka jingrai na U Blei. Te namar kata, to ngin shah shkor barabor ïa ka sur ka jong U Blei, leh barabor ïa kane, bad to ngin sngewskhem ïa kane. Naba ka ktien U Trai ka long kaba shisha, ki kam jong u kiba lah ban shaniah. U Trai u ïeit ïa ka hok bad ka jingleh hok. Ka pyrthei baroh ka dap da ka jingïeit jong U Trai. To ngin pyndap ïa ka jingïeit jong U Trai ha ngi iwei pa iwei, man la ka sngi, man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.